ka jingsha pyniap yau Raja Ragu Bhansi ubadai na indur jong ka jela Madhya Pradesh kampat syai Satya ki bahaying jong Raja Ragu Bhansi ki sngewhun ya ka jingle jong ki pulit kan nongba Shillong handre ki sngewsih baom syamlala ban pentikna ya ka daw jong ka jingsha pyniap yau Raja Ragu Bhansi habakren haka Bhaskar News u hemen jong Raja Ragu Bhansi u Vipin Ragu Bhansi ulong u Shillong James ubadai u broker kontraktor jong katai kaying hak baka sonam kasa udon chispa persen hak tai ka jington kti bat ki wei pat ki nong sha kno daiban penlong ya ka jingto kit banlap nangno uyo ya ka pisa ka babun long kumban spen ken mau hangne raja bat ka sonam kilale shameglia nakamta ka honeymoon jonki hak ba hak ar flight tari u jemang ka sonam kalayo ban pyniap ya raja hadin balalap ya ka mediap jong raja hak ar tari u naijun ya ka sonam lakemno daki pulit hak khandai tari u naijun nadu ka tai kapor ki pulit kila tokit arsin ya ka sonam hak jingsha set patok menta ka don hapatok hanong ba Shillong u hemen jong raja ulong ngidai ban tip ya ka daw ka badon shalendet jong ka jingsha pyniap u Vipin Ragu Bhansi ulong ka longing ka sngewhun pura ya ka jingle jong ki pulit jong ka nongba Shillong ki pulit kila kemru ya baro ki nong syakno lane ki badon kti hak tai ka kam ya ka ter ka bala penon kam hak tai ka jing pyniap ru lalap da ki pulit handre hadu menta ki pulit kimpan la ban yathu ka ei ka daw ka bala penlong ban pyniap ya Raja Ragu Bhansi u Vipin Ragu Bhansi ulaya thuru baka kam ban ai jamin ya arngut ki nong syakno ru kala pau perthai uwei nakine udai unong ap pahara bat uwei pat udai utrai jong katai ka flat kala banlong baka don ka jingduna ki saki persya yaki kumta ki leo jamin u Vipin uliathu baun salai shan nongba Shillong ha kane ka tayaw bat la debru banbuk yaki tiket lingsuin jong u nakaleng ki bahaying jong ka sonam kila penpai biang yaki jingdeng jong ka sonam syakalong ying jong Raja Ragu Bhansi kiba kil ai sngewba syakakun jongki hakapor bakiyato syongkurim handrai ukpa jong ka sonam Ragu Bhansi ulakan taj ban simbiang ya ka baitinga bat ka pisa bala ai syakakun jong u ukpa jong ka sonam u debising ulong ba unnom simbiang ya ka song pisa kabala ai sngewba syakakun jong u hakapor bakiyato syongkurim Susu ukpa jong ka sonam u debising ulong ru bahadu bangan daya kendu bat kelia ka sonam ngampat long u bakloi ban ngai baka kun jonga kala pyniap yala ulo